ka konfenala lang do nong lait ko ni kinong isaj an ka balapau jong kejela hne kesngi habai keren kinong tok kebor halor ka election lok sabha bat ka jingmi hakilat patai kebor bakan yakun na keseng BJP kalapan pau ba kadai ke jing shisha bat kan yakun ke election lada ka yo tiket na keseng BJP ka Dr. nong lait ka lai thu ba ka jing temu ban yakun ke election MP kalong ba habangi ya ka jaitbynriew ngimdai ben isi ka politics mardai lang ba ka politics bakila ban pun urlong ya kimat kijura kibakum ka jaitbynriew ka kwa kalai thoro ba ka jingrung jongka sha ka BJP kadai namar ka don ka jingdon kam bakarki ya ka jaitbynriew baki an ki ba pher kum ka IOA ka UCC kalan accusation nangta ka jingpenrung ya ka tin khasi ha ka kredit ka bapra ki badang sakut bat lada karung ha ka BJP bat yo ya ka jingjap kan nak bentuklar ban pun urlong ya kini shu kalau ongru bakum kanong sajan amdon kibor ke bala ban thet ya ka ne ban penbit ya ka bakan rung sya ke BJP shu kalau konfenela kalau ban rablu da ka baong ba amdon kibor ke bala ban thet ya ka ne ban penbit ya ka ban rung sya ke BJP hanrei dei ba ka yo iya ke jingkyrkieh bani kon na ka menta ka jaitbynriew ka ba penlong ya ka bakan rung sya ke BJP knang bakan suk ban ya saj na kabenta kari bat ka jaitbynriew jongi election mamenta ka banlong ha last week jong bana April na ka first week jong bana May ngahi na kalyang ga jonga habayakran hi ka politics ni kata kasensyal kadan ngalalong dormant ngam shimla tuklar shu hakini ki post nam baladem namar ba kawai ru kalong ba kapor ka priorities ka jonga kijing shim jingit kli jonga kala compare namar ka jingit kli halayeng hasam bat kibon ki bynta ki banyade kum ka kam profession ka jonga ki bang haban pendam tidai na kata daw ngam shim la tukular shu habang ngam shim la yang ki election gi ba hakini ki post nam baladam ngam judan shu ka jingya keren ka bayade haga ni jeli politics wala ngai juya shim benta bade haga bayatan geno ka jingi ai jimut haga bayade wat ka haga sensyal khadana mar habadang i jaitbynriew de nyim de ban isi ya politics namar ka politics hi ka de ka way na kalenti ni ka shlem ka ban la ban penwandur ya ka imlang ka salang bat ya ka riba ka jaitbynriew hi ba ka way te kenta kum ka way na ki nong shnong badan ka jing ya day wat ki pa iba na do ki ba menswa arpos nem mentaus nem ngala dap hagane ka jeli kum ka professional na do sem ajar saw ngayo ay ka license complete na ka BCI tingala dan benta kani ka jeli ka banga dan bat kaan ka banga hilahikay ya ki plidar prasnem ngala dan ha ka law commission news nem nga day ka standing council juga nehu mental le ka jingkyrkieh junga kumba kadan hi prapo persen ka kam junga ka de hi bat ki kam junga balang nama ngade standing council junga all India Christian Council junga PCI junga NICC te kumta gi babun ha ki jing yata kho ki bangidan bat kani ka an junga parthai ka bangam chu shong klik ti haba ka wan kanu ka jing yata kho ka bangi kum ka balang ni kum ka imlang salang ni dan ka man ai ka juba ti hendrei wala kataru ha pedeng kini ki ship house nem ko bangalaong kal adan kita gi jingyawan room naneng banya ong banya join ne banya beteng ya kata kam politics dei ko bangalaong ki jing kit kli ki jonga ki ba kham khia ha ka longing longsam ha ki khon ki kti tingam simla la ban ai ka jing kular ne ka jingya shimenta ha kini ki snam bala dem Rekensan hakini ke benai ke baladap syu benai bakut jong snam aja apulai kami ka way ka news clipping ka bangar ngampoi perkat ma katu ka jingwan jong ki way ki jong kata ka party kade sausan benai mensua den rei kami katu ka news ka kumtu ti kumba kalong pade hadian bami kumtu kawan ka trigger kawan ka jingpen snow ni ka opinion public opinion ma nagbabon balang ngathai namar pakala he ka jeli politics ka bangia kan menta ka dik MP ka man khasi jaintia bhoi west ni hap ki ya itulut tik ya try ki dan kata ka jing pen snow yang narom naneng bat ngala dan ka jing snow no snow long kia ka man sim
balada ngashu ngap bru kamlong namar bakal apau kum tu bat ka jingkwa ben jingben chai jong babun balang lu la bun ti ndrei hapor ba la khot yanga da ka hak tu ka sngi hapolo towers ru ka bang ya kenduk bat phi ki media hi ka tu ka nengut klayo i ngalek ta ka men sim ka jing sokhia bat ngala pen shai ro hai ta ki he jong ka party BJP tu ka sngi ba ngahi hakani ka jelli ka ya day bat ka politics ngala long dormant but ngam nong comfortable hiru hakata ka BJP set up hakaba ngam tip hiru namang long dekot ngam dan ye haki parties te kadi kata daw long ka shulong kendet yang hang to sngi ba kilapen sngawi ka jingkwa ka jongki om tang nakin reina do na dalhi ka bayade bat kata kalenti ban mikmat ya ka jela ya shulong sit te ngaru ngapen sngaw ki kendon ba ki jingpen sngaw ki jonga shaki bat kabalingo akalong bakam simpor ya ki ban sungtho ya ka bat kila along ko menjur bat kila along ko bakila sungtho ya kita ki jingpen shai ki banga ai ki jingpen shai ya ki bat dina kata daw ngaru namar ban long candidate pya ban join ni ka to ka ya ka no ka party hingla ban shulong candidate klam long de khat jong kata ka party ke jing join jong ngaru ka along bat ka BJP haka arko atrik in December na do te ka poru ka bangi la ya pediang ken ti kawai ka banganga pediang hi halor kinong rim menta ka long ko mapila ya kali hooi ni em ngan long ni em ka candidate ngan long ni em ka kertong ngan long ni em ka ta ka aspirant ka day bat ngala pediang bat ngam dei kawat ban ong ban tieng ya kata ka politics namar ngahi ngala yai kom ka tutored candidate how to stem arja khatlai hakatuka arbanai but hakatuka arspa vote ka bangaram but nga try XYZ ngala banumdan ka politics experience dari ABCD te ngala dan ti habanga perkhat bha bade halor kini ki jinglong jingman pade ka baya day bat ka imlang ka salang ka jongi kanong dem ka baning kong ya bang hoot ka day ka urgency ka jingkyrkieh jong ke ai ka jingkyrkieh jong ki an kita ki pending laws ki bangi ngitip ki baladan ka parliament website ki balak ban kata ki balong ki implication ki legal implication ki long ben haki hok long try ki jongi tengah ngadan kam ban om tang bangan sotho yala de dai ban pen sotho shi breu kum kano hikai mensua haslong law college kum ka plidar hakani ka kam kum ka professional kum kanong ya site jong ki balang repair ni isnam ki balalai ki bangila job ki kis keleng saudong hakalyang jong ka balang ngasngo ba kum ka khon kristan kum ka ret pa hi ka dan kam man ong ba silent is not consent ba kajing skap jar kam de ban long bangingi menjori kini ki bro ban sawan namar 101% sure andal awan hi ka ta ka sarkar ha sarkar pedeng kata sarkar bathamai ha parliament baning kong do kini ki an ki baladan pending ha po website jong ka parliament ken trai kam no dala trai kam ki an da ngadi plidar pakat tung anuru ya ka an la hiru ban pen klem the precaution is better than cure te ka baning kong ya ka banga ong hoot ngo mau fi ka urgency ka long ba menta ka IOA ki instrument of accession ka bangi kum ka jaitbynriew kum ki khasi kum kita ki create nong sensation nong ki arpusantali ki state ni ki hima ki balaya soy hakato ka sekolah ka bat ka sarkar phareng ka British Crown ka dan hakato ka IOA hadu mentang il adapsan hosnam pat dan jing itho da ka sarkar India hadu menta pat notify da ka sarkar India kalong ka bajenjar nga try pindi i to ka singa jing batay chunga wadi ki he ki han ro nga abatay bha ka kan ni ka IOA namar dan ngilale cha code ni haban batay si batay ni day ki ki authority ka ya ka IOA da government of India ngim dan kam shu ban pensyai ka judge ka job ni day ki hima ni ki sima hado apa Supreme Court yang ala kali what sima ngam ta sima it's hima one of the province jong ka jaitbynriew jongi kabala yo ka jingi tho banginang dan ka kshatriya pok sik shaduk ting ni haban completely ni haban reaffirm ya ki hok long try jungi again and again the balai mla ban notify no ka IOA
kadang ba kita kinong bishar na Shillong ni na Delhi na kanu kot mo kilak ban pulih but kin pen scam ya ko long try juni ban pen try kami ka an as it is. It should be a written law and a notified law ka scam. Dina kata daw ka jingdon ka kerki jungi ka dei kan ni ka IUA bangi dei ban yo no ka jingi tho man sia ka lan jangor ka jo kumno wan pen wan dor ya kini ka priti ka dostor jingi na klan kini kinong sanshar ki jungi we ni ki botlom janga jai bro jingi one of the monolith stones we ong lai talik na pikan ma monolith festival undan we ro na kinong mi khma jingi bala ban ai ka satisfying jubab yo to union minister hado mandala dap ya kan do ngakan ma ba ki kat to kat ni ki rerong ba na sepen syai on these three monolith stone kita kita kasih simbol ko people yo jubab ne on ki de ki three indigenous right ki jungi badal lele ro phimla ban interfere phimla ban tuklar phimla ban kata kti ki number kata yo pipen klam iwe kata iwe aklam ka jabrega whole identity ka jingi tho jo jai bro jungi ka shang hakini ki ong ki de ki ngau maning kong ka culture ka bangi ang ka riti ka dustur ka bomat ayu ka niam ka rukam ka tho ka tar ka ktian ka thlit ka baar ka sansyar khadar ka bangidang bat ki village court ngidan 3 tiers of judicial system hani jela jungi ka baning kong ka district council ka baar ka de ka session court ka balai de high court ti ka ba sa walai ba khaddo ka de ka khandau ka siap ka jingbat khandau jungi ka long ka bakar pangam de kam ki plain areas ni hado mentang inang bat ka khandau ka siap hapo ka jingpet jingda jong ka riti ki dostor jong ki hirat ki hima ki kor ki ngidan ka jingbat khandau ka ba phla hakan ni ka ri India hi bro ko wai ka bangim de ban kata de na kata ka daw pinda pet ka urgency menta hapo website ka mangal omne ka de ka land acquisition act LA act la da ka tri kam hal jala jungi ka transfer act ka claim da ka claim ka transfer act tumat ni naraw ngim dan lupa ka siling siya ingin le de precaution ni dan ka mangino so kabalai bade ka di ka UCC Uniform Civil Code ka bangadang shudap ai ka jingkran ka India International Center de ko Delhi ka di consortium on the implementation of the Uniform Civil Code ngidang shudap rakhe ka prapundriw anniversary jong ka NEICC habo balang mo prem nga di one of the resource person hapteng chukti pastor pero ka bakila ya ai ki presumption and assumption jong ki bakala banong kumni kala banong kumtei kala banong kumni yang kum kapalang ka UCC kamde basna ka Congress kamde basna ka BJP ka UCC kade bami kade ka mandate juga constitution ka ain rutis and shah juga India the mother of all laws de kani ka ain rutis and shah kala abu ini kan don sa po ka article juga ba kande ban pentrai kami ni UCC de kani ka UCC kalong kam ka Indian Penal Code the pipai ka Indian Penal Code ka barben kamde 2-3 pages law kade ka barben bha dudang ong hang te po consortium hadal hiru ka comma full stop ki ABC pa mi ka draft document jong kani UCC ka dan ha ka website kumnong intip ka kata kumno la sya na da kami ka UCC ngila bandan ki exemption nganong ong yidiki All India Prison Council jong iru indan ki exemption kum balong ka IPC 506 ni jala jong ikam trikam te kum taro kandan ka section ka bakta ya ke niam jong ngin exam ya kito te menta kani ka draft document ka patdan ka pat mi kumno ngan puli bat ngan jubak maka kata ni kam kata te until and unless kani ka draft document kala ami kani kala along on the process kala along ha kata ka bansa pentrekam daga sarkar India ngai kran mi thek tai kini ki hak long try jungi ki baya debi thek tang bat ka jurisdiction authority jong ka sarkar padeng bat ka parliament ngam kren ni ka bala ban le ka MDC ki ka district council ngam kren ka bala ka assembly re ka ka ba ngin ka ba undan lanti la da ka way la tang na ka sarkar India bahaban pentrai kam na sarkar India marki central laws ki prevails over state law ki yang halor jong state law la da ki takho ngidan kam bangin hak ban long precautionary maka da ka jing isi jong kam de ban long ka jing tim kajing sang ga jongi yano kam de ban long ko mangi kristang yim de ban isi yo nong shon jongi that's why I felt that ladang ngingi yo ban khang yu nong tu na po it's better man ya ga bangi kau when chia ayu when chia nabar bangin long ki track is strong opposition menta ka opposition mdan ba strong kan ba ka long ka reality menta mdan ko way opposition hadali ka ban long strong then kadang hijab BJP imenta
jing thu junga hi menta kalong ba ladang ni kom ka jaitbynriew hi ni sutho ya kani ka jing ko urgency ka jingkyrkieh kani ka umsaw ka baladan lada ngan ong i feel lada kitri kam kanu government yakini tang hapo shtio badap MP election ka jaitbynriew jungi barak kan hap churia protest hasura ke sabun ha kita ki jing yakhi kiba har lukam la shai kiban khata yu nong ti mau kiban khata ya uniam rukam banta kaman khata ka hak dastur ka chungi bun ha hangta mangingin le amnong in shongkli ti ngin chu long ngit an kam no habaki dan ki bre ha ka bor menta shis pa sab khandai ngot ki MP sha suspend de kile chu Supreme Court ka hel ya ka to ka rajul speaker te ba phin ya long opposition claim ka lenti ka ba dong da ka buit mo da ka lenti ka ba day right to the vein because nu bre ubapang phin dung klumar phin ai drip klumar ka met tung tang ka doro ka pang ka met ka ya then he happen go direct to the vein face to face ngala lap kani ngala dan kitu ki nong yalam jongki party kiba ki yalam yang ban yakren ni ki hok jongi backdoor at the end of the thing yakren ki MP BJP hi ni kren ni lehaban up ki appointment da ki post ni te kamdan por syu ka to ka jing ya klumar kumni kum ka jaitbynriew ngin haban long bahusia ka jing nga ong phi kom ka kristan ngarung to ka ngarung ha ka BJP kom ka red pat ngarung ha ka BJP kom ka kanthai ngarung ha ka BJP ngamdan ka man so jain sam ban ong ba mentang ade ka kanthai khasi ngala long lupa kumni kum bangalong nado menshua hado menta ha Supreme Court haja san ko bangarung at practice to bangali LM kim sha nga banrung because of my jensem I got myself recognized ngarung da ka chi tho jong ka BCI Bar Council of India mga yo ban pendat ka kam da amdan kam bangan snatmai ya ka chi tho jong ka jaitbynriew ka jongi ngidan kam ba menta ba ki ek banging long ngin let face to face ka ne ka MP election kam day ka playground menta kam day ka jing le ka MP election ka day ka war zone ka day ka thama ba jong ka jaitbynriew jongi there are so many things ka banging in haban ai jubab ke schedule la da brung arja country pinda pet na ka khasi auto society documents kila ayo ka jing itho na do arja country no Rajnath Singh na ka ministry ka jong nang yalam jong kim kemen ba at least ka way ka tien jong ka jaitbynriew jong ka Meghalaya kala arung kala dan ha ka propose document ha ka propose notification jong ka ministry de menta hable thamai biang happen itho thamai biang kam dan syu ka por menta shkno ba ki jaitbynriew jong kim dei kim pass IS bale kim pass IS ngim dei ngi ki ba duna ha ka liang kan jingnang to start ngi biang the only thing is that ngi happen thot da tien paring first coaching ga bangi haban lek coaching IS ka ka English coaching ngim la ban lek nama kiwi ki subject ngim telat tang ha kata dan ngi yo ban thot da tien ga la jong claim arta tien ka to ka paper ka ne chne hu kam nam lek no kam nam lek not so wan unong correct unwan mi menang ni manu kam nam ai mark singi banu nam pas na ka jaitbynriew jongi ngidan kam ban pen ko bore ka jaitbynriew dala de ngidan kam ban yarap ya la de ka dormant ka jingkyrkieh ka long ka bon phai ngai ni gisngi ba la le BJP la cha thied ka dor ju ka jaitbynriew ka long ka baram num la ban thied ka jaitbynriew ka jongi ka kam ka bangang dan ka ni ka profession ka bangang dan ka di ka prophet ka di ka spa ba yong email ka spa dam bom lot show ka ni ka license bangang dan ngan ra sha do sha thleu jing tam ngamdan kam bangan resign ngamdan kam bangan ino ya ka chamber ka jonga long be kumne ko mangalong ka jingkyrkieh ka baga ne ka profession kala ay nga met sim ngala yo ngadan kam mentata mangan ay ni lai banai shiteng bangan pen so tho iki pai ba bangan rung je ne jeli politics biang ka dormant politics bangala ngap jar de ka ne ka jingale ka jongi ka de sha Delhi komnong in sarong hang tai ni dan kam man yale da ka bot khat arbor jongi kidan khat arbot ki jongi kidan ni le da ka bot ka lenti ka bangin yan ka di ka lenti da ka jing tip ignorance is not a bliss ka jing bom tip kam de ban long ka jing kamen jong ka jaitbynriew bang ngim tip te bakan ja ka ni ka an kala kinu ki an ban pentrai kam ka parliament ki labo shwa ka website palat ya ka
kama minimum 6 months rebenai bad dunatang palat ya ka shisnam kila abu rupa to shaban pentrikam banyo ki opinion banyo ki recommendation na ki kenhuan ba pher judan ain matrikam simit bymta bau angan trikam ni ka ain la shai ka sila long ain kalau dan lupa ka jinge keren ka jinge thied ka dan lupa ai lat bynta pakai ni ka jing bo jonga ha ka party BJP kam ka way na kita ki aspirant na ni kam kita ka way na ki candidate nga tharai kalenti ka ba komba ka tin jong mi ga wo blay uple dan bala ban khang wo blay khang dan bala aple ngam num ko mangong ngam num dan ka jing kan ran den I'm not going to be a coward ngan tresh tam hi bynta man pen skawi kini ki jingkyrkieh jong ka jaitbynriew kini ki dauba jong ka jaitbynriew parok ki party ki kwa ndi tang manga ndi tang ka BJP ka UDP ru ka VPP ru ka barok ki parti jong NPP barok ki candidate ki kwa ya kini ki dauba jong ka jaitbynriew pentrikam dengan syu ang tang ko bay ka basuk taman yo ini ki barok banga ong mentan ketitang ni ka BJP station Delhi tangan ni ka party BJP. That's why it's better knife na ya play kini mo ong na ya le akai ya ki emotion in haban ya ther ya thar pha ban ya bo i ki jingmat jing parkhat ki jingi da ka bas jing so khia na mar blai lada nga sembe balada nga dan hang to ngam nam de ban ong ba ngan sha brainwash ka principal ka jonga nga le ong pan dong si masdang ka principal jonga ka principal jonga jaitbynriew ka principal ka banga ngayeng 4 la man pen kalai nga hado menta dan nada nga de banga ong ki party banga le cha ka congress ne nado ba de ba mi weng yen na ke HSBP dan haka congress nganang mat bangin pen klanyi kata ka opposition ngi pen klanyi kata ka opposition ring dapat benta pada kamdan kata ka jingla ban yele de benta bangin up bahkan klan hadian si post nam hang ta ngam la shu ban jubab ikini ka long den ka jongi kinau pha hi menta it's a do or die we have to be strong ngi ha ban long ki ba ko ba ong mo kani ka ri ka jongi kam de ka ri ka bam shemphang ka ri ka ba de ka ri ba tip lay da dang yim de ki basta dong so tho jing ka jing dan kam jongi na man ta ka scheme le man ong ki MP scheme le la dan lupa la de penskong lupa la bam lupa la di lupa kitu ki scheme MP ngam dan kam mangan batay ni ma kitu baro kila long lupa hamid jong ka jelaman kawai ka jela makin pentrikam handai kabang ni kerkip kam ka jaitbynriew kalong bahkan ni ka election with this time ha ka house ha ka parliament ladai le na kita gi badan board PUE po Kashmir weng ya kalai spa new po chis nam chi theng I house arrest ya ki minister jong ka Kashmir besa hang to ha po ka jaitbynriew jong le ka baret ka jaitbynriew jong baret khang tang ti Assam road ru tang malorong mi asyu this ngingin hab ban long nga jing sngo junga hi kalong mi ba mentangam dei banga sha ya lam bakla ni bala sha thied ne bala sha le amim ni with full knowledge daga jing tip ka ba shai daga jing sngo tho ka ba scam daga jing mot hi ka ba kladin ni mo ban yai be shikmat ya gani ka election undan ba wan pen bit nga undan mano hi nga snap sya bangan hi tu ka singe po pulo tawa PE na sya kali na thir hi dalade ya lade par khat hi kumno ban le undan ba wan batay undan wan pen bit undan wan ban brainwash ya nga na shim hi ka decision ka bangan yai diplomatically with the issues of the jaitbynriew ba kan ni ka jing isi yano kam de ban overshadow ya kini ki thong jong ka jaitbynriew ka jing sang jong yano kam de ban long ka jing tim bade ka jaitbynriew jong ngin hab ban long hosiar hal mentala shi post nam la shinshar ka BJP kata ban ong baka de ka anti Christian ka wei ka balang tung ong ga ai ga niam baki nga ko mo lida jong ka balang pa julong bangan le kano ka jing le akes bang ong ba yele ka sarkar BJP nga yele bagi bat ki brila jong hi Christians hi ki ba file ni ki bale ta ko ba ka ainda nang mangi para mangi hi ndre ban ong hakapor Graham Stein ina ya share mene hapor Graham Stein Helen Stein and leprosy hospital po Orissa ka jingja hato ka por jung Graham Stein ba ki khun arma jung ka jing sha thang jung ka de hapor san share ka congress it doesn't mean ba ka congress long anti Christian that's why long ki fringe kini ki criminals ki dan bed ka an ka dan bante la kami kamihita